Jingpule na ki kamjong ki apostol klenong kabakhendai kadukot iwe hadu arpo. Usolus ula berthen ting e ket ban penyap ya kisenran jong utrai. Ula lecha ulingdo rangba bad ula pan shithi ai bor banra sha kisenokok jong kiju kiba hadamaskas balada ulap kinu kinong bud ya kalenti utrai unkem yaki bad shinrang bad kenthe bad unring yaki sha Jerusalem. Hagalenti sha Damascus haba ulajan poi hanongba lathaba kensan ka jingshai na sun beneng saudong jongu. Ula kellon hamadan bad ula yo sno kasur kabaong hau ko solus Blei me penshitom ben yanga medei ue kutrai ula kelli ngalong ujisu ya upa me penshitom ben kata kasur kalaong Henry Yeng Joy but ki lecha kanong ba but hangta ansayathu ayu medei banle ki rangba ki ba ya lech renkat bad usolos kila sange klem kren wat shi ktien kila yo sngo ya kasur Henry kim shem yo I yano usolos ula ki yeng na kendo bad haba ula plit na kelli yala ki kmat yo I aa kumta kila shupten ya u bad kila yalam ya u Damascus laisni shem la ban yo I bad shem bam shem di aa ladon uwe usenran ha Damascus ubakerteng u Ananias ula yo I pau bad utrai ula ong ha u ko Ananias ngadon hangni ko kenrat ulati utrai ula ong ha u to kre banlet sha kasurok babeng bad to kili haying u Judas ya wei ubriu uba na Tarsus uba kerteng usolos udang duai bad ula yo I pau pawandrung uwei ubriu bakerteng u Ananias bad ba ulabu yelaki kti halor jung u knang ba undup imat biang u Ananias ula jubab ko kinrat bun kibriu kilayathu hanga shaphang une ubriu shaphang ki jingle ben jung u ya kibriu jume kiba Jerusalem bad ula wan cha Damascus da kabor ba ula yo na kirangba lingdo ban kem ya kito baro kibakhot kerpat ya kakerteng jome utrai ula ong ha u khilen namar ngala jidu u ban shakri yanga ban penbna ya kakerteng jonga ha ki gentle bad kisiem bad ha ki pat Israel ngahi ngansa pen I ha u katno udei bansha shitom na kabenta jonga kumta u Ananias ula len ula rung hapo ying bad ula bu yela kikti halor usolos ko solos ko para ula ong utrai ula pha yanga uji suhi ubala pau hapi halenti katpa pidangwan shane ula pha yanga ba pindup imat biang bat pindup dap da uminsim bakhuin markumta kabakum kashnet do kha kalahap naki khma jong usolos bad ulala ban imat biang ula yeng bad ula yo baptisma anda ula debam ula klan biang usolos ula sa kato kanisngi bad kisenran ha Damascus shi sindon ula lecha kisenakok bad ulastang ban yelab shaphang ujisu ulong ukhun ublei ulaong ktien jong utrai kasam shispa khat nyod khod iwe hadu ar do yaro ya utrai ko jait briu baro tupendon burom yu ko bait ben riu baro naba kjing ye jung u jangi klong kabakrau bad kjing bad kular utrai kasa junom alleluia ka gospel kat kong uyo anes bukhuj klanong ka bahenriu kat khot san phu ar hadu san phu khandai kane kalapin mi ka jingya tainya ka bakhluj hapadeng kiju kumno une ubriu ula ban ai hangi yala ka do banginbam kila kelli ujisu ula ong haki shisha nga ong hapi
lada phimbam ya kado jungu khun ubriu pat phimdi ya kasnam jungu phin om yo jingim halade jar ubabam ya kado junga parubadi ya kasnam junga udan ka jingim bom jakon pangan sa penmi pat ya u ha kasni ba khado nabagado junga kalong shisha ka jinbam bat kasnam junga kalong shisha ka jindi jar ubabam ya kado junga bat ubadi ya kasnam junga u im hanga ngapat ha u ukpa uba im ulapha yanga padei da u panga nga im kumju jar ubabam yanga un im danga uneken ulong ukpu palawan hiar napneng umdei kum uto ukpu bagi kpa men jompi kilabam maki kilayap henry uno ubabam ya une ukpu un im junom ujisu ulakren ya kine ki ei haba uhikai ha ka synagogue ha kapernam ka gospel jong utrai